Korah din bangila yo ya kan aku bor ko sumsi ke jing sa bethat bor ke jing em jong u hanman para jongi te nagale ko kor hingi sumsi thang ka we ha bang yo smo ke ko bor bat kum juru ni da kentujor ya ka police department marman nakaliang jo kayeng kasan hingila apa ke FIR seki police ka police department ban nakata kadang kentujor ya ka police department ba kan simkha lo ha ka bidai kan ko kanta bada ka ba kan pensitom kat kum ki an bating e ban nakaliang ka kor hingi dawa ba kum kini ki jat bre kim dai ban yo bil namar ba la shale che sel kum kini ki jat bre ki lat yimtep seki jing sumsi ki ba kum no pat kin wan ja skin wan ja namar ni yo i ba sakani ka dong ka thang ki jongi ki jing sumsi ki ba kum kini ki wan ja na ka por te nakaliang jong ngi kum ka kor kharbani hingi kerpat bara ka jo ka por ngira kentujor ya ka police department ba ya ki bor ki ba dipet bakin kamlot ikini ki bre namar kum bang gila yo smo nakaliang jong ki ba hieng ki yo ek phone call ki dangdon ki ka call history ba ki call ki pini ni ya ngamene ba ha ka por khat ar khat saw dang phone ndai hadin ba ki hadin katan da call biang mi yo su te ni sung thu ba le se ka de hakitu ki minute ba ha kata ka phone call ka je kren jong ki la sung thu ki dan kat tu kan ngot ki brio ba kat kum ge thu jong tu brio bang masak penyap hi ki kentin ki ba khadu le se ngila ban ong mo o kerpat ban wan era ba kita ki brio ki dan sangot ki ba krong ninti u te nalor kata umi thu e ki brio te kata jing ni nyimtep kata mau sebalik ka basalan dan ndai ka e ka bangi nakalen ko ngi dawa ba ka an adi ban simkha ban pensitom dak bating e bat dalele rukam dai ban pelat ban IBL andi ban pelat pat ne yakini ki dai ban set patok si junam dan di serta yakum kini ki brio ki banut ban sim ya ka jing em pelan hasrok ya ka jing em jo ki brio te kata hina kalian jo ngi ka kor ngi pha ka korwo ka basai ka police department ba ka dai ban kamlut ya baro bat ban pensitom ka an ka bari ho tang kita